Yara ia utrai, ngapen pau ke jing sngau ngu ia belai, ngayak banwan, syapi, kiba sngau don kam ke jing kershan, hake jing duai. Nga ai ko belai ia pi, kiba truang bat kiba sliang, kiba ia belai. Wei puai baro daga jing ke jong Jesu, nga ai ko belai ia pi, lang bah ke kerteng ke baim ke badan bor jong trai jingi, ba ulang u Jesu Christ. Kene ka por ba menta, pi sngau jenjar, haka jing jong pi. Don na pedeng yang pi ki kong, ka pi sngau jenjar, ka penlong ka jing jong pi. Pi dap da jenjar, naga benta jong persang kurim jong pi, ba don kata ka jing sngau tu jing mot. Haka long ying ka sem jong pi. Don na pedeng pi ki kong, pi sngau jenjar na menta ka ying ka sem jong pi. Ka ying jong pi kambek, pi sngau jenjar, pi mat ke jenjar. Don na pring pi ki kong, ka pi sngau jenjaro, naga benta ki kun jong pi. Ya ka bakim kok ngu ya pi, ya ka bakim sngap ya pi, ka pen leng a ya pi, ka pen pisa ya pi, la pen jenjar ya pi. Pi don na kata ka jing sngau kata ka jingkit jong pi kalong ka ba kraw bat ka ba kia ka ba pikit ha ka jing jong pi. Don na pring pi ki kong. Pi sngau jenjar na menta ulok jong pi. Ulok jong pi ungam ha ka jing di jing bam jing sngau bah ka perthai. Ha ying ha sem jong pi. Om dan jing sok, om dan jing hun, om dan jing kemen. Pikit ke jingkit iba kia haka terpeng, haka jingmot, haka doknot, haka jing jong pi. Pi sngau jenjar. Pi sngau ling a men sim. Pi sngau pisa men sim. Pi bamja pim sngau tu sngau tau. Ka jaga rong shano. Namar pi don haka jenjar. Namar ba pi sngau jenjar. Pi don haka jenjar. Pi sngau jenjar. Don na prengi pi ki kong rokom jo. Kaba penlong ye pi, hau pi lek bela, pi yo, ka poisa ba pi lek ban bela. Hare pim sngau tu sngau tau kata ka poisa ka lek shano ka wan shano. Kam dap, ye pi sngau jenjar, pi don ha pedeng jong ye jenjar. Henry ken mau kene ka wei, ka ktin jong belai ka ong yang ye pi. U Jesu keren yang ye pi. Pila ban lap na ka gospel jong Matius. Arpo saulunang. Dekat ke bapra. U Jesu ang kine baro kide tang ka jing sedang jong ki jinjenjar. Kine ka jing ong u belai. Kine ong u Jesu. Kine baro ba pi mat aka jing jong pi. Ka pi kendu aka jing jong pi. Ya ka pi menta pi yale apeng ka jing jong pi kini ke jinjar. Ka ketin jong belai ka ong kine baro kide ketang ka jing sedang. Pi ke para marjan jong pi kam don syuk ke jing hari ke bangi ka pop kan man bun ke jing ke babun ka man kriat nga ong pi kine baro pendep on perla pendep ye bakat kom ka ketien jong belai u Jesu bade ong kine baro ke datang ka jing sedang kene ka ong ka ketien jong belai ye pi yengi kini jenjar ka pi mat kini ke jingkit e bakia jong pi pitip na mi kine datang ka jing sedang. Pi pai chika diang, pi pai chika mon, pai shidin, pai chikamat, om dan lat, om dan ti. Pi sngau lakut lat aga jing jong fi. Hari ken mau, ngingim kut lat, ngidon u Jesu, ngidon u belai. Pi tip yu la di om dan u balak bani rap ye fi. Pi pai sau dong om dan balak bani rap ye fi. Pi tip na mengaku aban ong ye fi. Don uba kam kraw. Udon uba kraw. Ubala bani rap ye fi. Uta udai tang u Jesu. Uta ulang ubelai. Ubala bani rap ye fi. Kini ki ba pi mat aka jing jong pi ong ak tien jong belai. Kini ka datang ka jing sedang. Datang ka jing sedang jong ka jinjar. Habala sedang menta. Kini jinjar. Pitip nem. Kat nang wan ki sngi. Kat nang jur. Kat nang wan ki por. Kat nang jur ki jinjar. Kidang jur ke jinjar. Bat ke ketin jom belai kedep ya tu lupa. Bat kedep ong lupa. Kin sawan kita jinjar ke ba kam kraw. Haki ba ngek ki kon jom belai. Kin mat
lane kat kum ka jing ibit ka jong belai kinwan kita kiba kham kraw ya ka bangin yala te kita kalong ba on de kilawan on de lajia ngin sayoi ngin lada ublai ibit ngi kenduk lada ublai ibit ro ngin lek no hi kene ka por ba menta ngakwa ban ong ye pi ki kong kiba mat hake jinjar namar kini ki por beladap bun ki long kimi ki phone yenga ki ong gi duai na menta jonga ngidon hapreng jong ke jinjar ngidon hapreng jong ke jinjar shibun ki mat jinjar ba ki kendo ngi pendam ha jing duai ti yol asidon na preng pine kapor nga ong i pine kapor ba menta nga ngam don e ban yarap pide kono hari ngadon kene ka way ban kersyani pide ka jing duai ngan kersyani pi kolok ngadon ka jing duai ban kersyani pi pediang ne em ha kene kapor bangen kersyani pide ka jing duai pingek ne em ha kene kapor bau jisu la ban yarap e fi pediang ne em ha kene ka jing duai pingek ne bau jisu la ban yarap e fi ha kene kapor menta lada pi pediang ide ka jing duai jung ne kapor pila ban syong haga jeka syong jong pi ya duai lang bat nga ne kapor lada pingek bau jisu ula ban yarap ye fi pendam ha jing duai ne kapor pendam ha jing duai pai show jisu pai khmat show blai tang ublai ulok nong yarap ka jing em jong fi to ngene duai ne kapor na ka banta ka jong pi ngene duai try jisu blai jonga kopa be ngawan hame try ngadem ablai ki kejat jome ablai ngamane ngapenrit ila dia khmat jome jisu be melong ba kraw melong blai badan bor mede nong suspa mede nong penem mede nong yarap ye ga jim jengi kom ki kon be ki basuspa ge jome ko try me i ki kong ablai ki badan hapdeng jong ke jinjar ko try jisu ki snyo jinjar na mentau persa kurem jong ke ko belai bamdan ka jinga snyo tho jingmot ko try kta ablai ki ko try weng no ablai ka ne ka ba ka jingmot ka bamdai ne ki ko try paniyo ablai ka jingmot ka badai biang kat kum ka man ka jome ko try jisu belai jong try me i ablai ki ki kong ko try kiba sngaw jenjar na menta ka long ying ka long sam jong ke ka long ying ablai ka bam bek ko try jisu be ke badan na pedeng hak ke jinggal sngaw kurmar ko try bam sngaw thu sngaw thau ko try ya rap lam ke ka long ying tap de ka snam ga job weng no ablai baro ki bor ke jingdom ken lek no ko try jisu be men pa leng ba men sim ko job ban penbek ko try kene ablai jong don ki kong ko try jisu be ki basngaw jenjar naga banta ki khon jong ki bam ko ngo kim snap ikimi khpa ge jong try nga duai ke belai be keren ni ki khon ko try jisu be kinang ban shep ting ye me ablai jong kinang ban shep ting ye me ko try kinang ban snap e ka sur ka jome kinang ban shashkor ke ktien ke jome ye ka kinang ban em kat kom ka man ka jome ban buram mi me pa jong ke try pen em mi ki men sem ke ba kodor ko try dan ablai ken rat ki kong ablai ki bas ngau jen jana man tau lok jong ki ko try ubala hap ablai ubala ngop ablai haki bor ke jing snyo bah ke perthai haki jing di snyo bah ke perthai try kta ablai pen kendo pen snyo tho i ablai inang ban syam ye ka jing kala ba mot ke ba shisha ko try ya rap blai Isnalam ko try kini ki kong kiba mat ike jinjar ko try kini ki jingkit iba kia jong ki meyo i ko belai jonga ko pa be try men kena de khti belai ga jome ko pa ye ka men kershan ye ka men ya rap lam ki ko pa be jonga ko try bakin job ablai kini jinjar ke jong ki ko try bakin nang ban job ablai kini ki jing ka bakin mat ga jing em jong ki ko try men sim ba khoi men don ring khat lam bat ki ko try ko pa be jisu be kodot jisu belai badan bor ngaduai ko try ki bas nyau ling a ki bas nyau pisa ko try ki men sem jengki weng a belai ki ne baro try ki bas nyau
sngau kurmar jing mot ablay sngau ba pen bek no ke jing mot jing perkat ke jong ki ko try jisu blay jonga ki ba sngau kordo rekom jo try ablay weng no ka jing lut pot na ki ko try jisu blay jonga try men sneng nang mam do ko try jisu e jonga ko pa men ker kui ki ablay pendap jing don kambar ko try men le isnai le mi ki long kami ke ba sngau jenjar ko pa be try jisu e jonga ai ba ki khmat jame ablay kentan shine ki ko try jisu e kakti jame men kener halor jeng ki ko try kita benyang belai jame men kedop ki ko pa be jonga ko try jisu try nge IT hame ablay ngi duai bat nge pa na me kan rat ikene karteng me jisu hala kartaru de amen amen aku ban ong pi kan diat kene ke wai hawa pi mat jinjar hawa pi pedon ha preng jinjar om dei pin ong yo ablay weng ke jinjar nangi om dei kata ong ablay ai nga ka bor ai nga ka jingstat nganang ban yale kene jinjar but kumba mela job me ai nga ka jing job ngan job ikene jinjar ublay yo ban ker kui fi un ker kui ngi bar ulang bat nga tentu ye fi long ka bala la da pidan por ya share lem ikene ka jing duai kini ka mat jing duai shaki wepat ki long kamiru bakan long ga jingker ku naga benta ki mensim ki bakodar ublay ker kui fi ublen ker kui ngi baro namenta ke borom jengu amen amen